Pule. Pule. Please share, like and subscribe. Thank you. Thank you. Thank you. Khublei phi baroh ki paralok ki parajor kiba ju sngewtynnat ban peit ïa ka khubor ha kane ka channel. Te kane ka por nga don ryngkat bad kine ki para shnong. Te mynta ngan kylli jingkylli ïa ki ïa kaei ka thong lane kaei ka im kaba ki don ynda ki la heh la san mo. Namar ba ha ka jingim jong ngi ki briew lada khlem ka thong lane ka im, ka mut ka jingim jong ngi ka long lili penpen, ka mut ba ym don thong, ka mut ba ka shu plen plen mo. Te khlem da pynslem ïa ka por ba kordor ka jong phi, mynta ngan sdang noh mo. What is your name? What is your name? My name is Banroi Suphai. Ong eh? My name is Banroi Suphai. Banroi Suphai. Te paralok ngan kylli ïa une u Banroi Suphai ïa kaei ka im ka jong u ynda u la heh. Hadien ba phi la heh, uno kwah phi shi long? Ma. Hadien ba la heh me uno kwah me long ha? Sipai. Sipai. Okay, thap kti. Thap kti. Ta, next. Nangta sa ïa une uwei. What is your name? My name is Medawan Bitdohkhanglei. Mebadawan. Medawan Bitdohkhanglei. Me, kumno? Medawan Bitdohkhanglei. Medawan Bitdohkhanglei. Okay. Medawan Bitdohkhanglei. Mynta ngin kylli u, u kwah ban long kumei ynda u la heh la san lashai lashisngi. Uno kwah me shi long ynda la heh me, hadien ba la heh ta? Scientist. Wow, thap kti. Thap kti, thap kti, thap kti. Ta, next. Da. Ïa kane ka video paralok ngin sa ïa peit hadien 10 snem. 10 snem, 15 snem, namar kine sha lada kim ïa pep skul ka mut ba ki ha kata ka por ki la ïa long sipai, long pulit, nangta long scientist ruh mo, don kiba ong mynne scientist. Te congratulations lane ïaid kiew shaphrang mo. Ta, next. What is your name? My name is Ïobor Marsing. Ïobor Marsing ta. Hadien ba phi la heh, uno kwah phi shi long? Paria. Pule? Paria. Une u para wat tang ban ong player ruh um sngewthuh mo. Ta, kam lei lei namar ba um pat nang ban pronounce ba. Te ma i Duming. Play? Yar. Yar. Ta ong biang, ong biang. Player. Player football mo, cricket mo? Football. Football ta. Mynta ngan kylli ïa u na ka side aïu lane sha kano ka jaka kaba phi shait ïalehkai? Side Bak. Side Bak. Side Bak mo, Bak mo? Khmat. Khmat. Okay, une u dei u player uban sa long player football. Uba lehkai ruh na ka side Bak mo. Next. Nangta sa ïa une uwei pat u para. What is your name? My name is Tenshan Star Sujai. Tenshan Star Sujai. Te mynta khlem da pynslem ïa ka por jong phi, ngin kylli shuh ïa u Tenshan Star Sujai, phi kwah ban long uei ynda phi la heh la san lashai lashisngi? Sipai. Sipai, ye, thap kti, thap kti. Don bok ba u Tenshan Star Sujai un long u sipai ha kane ka ki snem kiban sa wan. Le, jang phi rnut tu. Last, oh, third last namar ki dang ïa wan sa arngut. Jong chong te chong. Te mynta khlem da pynslem ïa ka por ka jong phi. What is your name? My name is Lawan Krishna Lamba. Loudly. Lawan Krishna Lamba. Lawan Pynshngain Lamba. Umba ta. Hadien ba phi la heh la san, uno kwah phi shi long hai? Army. Army. Ye, thap kti, thap kti. Next. Second last. What is your name? My name is Nebel Star Sujai. Okay, u Nebel Star Sujai. Ynda phi la heh, uno kwah phi shi long? BSF. BSF. Ye, thap kti, thap kti. Don bok ba u Nebel Star Sujai un sa long kum u BSF, u Border Security Force, u ban ïada ïa ka ri ka jong ngi mo. Last. What is your name? My name is Everwell Khyndai. Everwell Khyndai. Ynda phi la heh la san, phi kwah ban long kum ei? Indian Army. Indian Army. To, ïa thap kti, thap kti. Don bok ba na pdeng kine ki khynnah barit kin long u scientist, pilot, Indian Army, player, bad kumta ter ter. Khnang ba kin poi sha katei ka thong ka jong ki, kyrmen ba shisien ka sngi kin ïoh long uei uba ki kynmaw mo. Te kumne paralok, khublei shibun, khublei shihajar nguh.